Ki nongïalam ka Indian National Congress Meghalaya ka la pynrem jur ïa ka jinglait tuh ki jingkylli jong ka National Eligibility cum Entrance Test, NEET, dang shen ha kylleng ka ri. Haba kren sha ki lad pathai khubor ha ka 24 tarik Jylliew ha ophis jong ka seng, u Chairman ka Meghalaya Pradesh Congress Committee Social Media Cell, Bah Langkupar War, u la ong ba ka NEET kam dei ka jingpang, hynrei ka dei ki dak jong ka jingkhyllem jong ka system bad ka sorkar ka pynpait ïa ka. U Bah War u la ong ka National Testing Agency, NTA, ka la ai kata ka jingkular ba kan ym don kata ka jingbakla, hynrei ka NEET Undergraduate 2026 ka la lait tuh. U la ong ruh lada peit ïa ka jinglong jingman ka pule puthi ha ri India ka la hiar haduh katta katta. Ka jingduna ki nonghikai ka dei kawei na ki daw kaba la pynlong ïa ka jinghiar ki kyrdan pule puthi ha kylleng ka ri India. Ka seng Congress ka la dawa na u Myntri ka tnat pule puthi jong ka ri ban hiar shuki noh mardor bad ban shim ïa ka jingkitkhlieh ïa kane ka jinglait tuh jong ki jingkylli NEET mynta u snem. Ka Congress ka la dawa ruh ban thung da ka kynhun tohkit ba kyrpang, Independent Time Bound Investigation, halor ka NEET bad NTA bad pyllait paidbah ïa ki jinglap jong kane ka kynhun tohkit.